The Shillong Heart Clinic welcomes Dr. Amethyst Bauman, consultant interventional cardiologist, formerly of Medanta, the Medicity. From preventive care to advanced cardiac procedures, your heart is in safe hands. Book now at 9863050899. Ki samla puli ga Northeastern Hill University nehu bakanthop na Northeastern Hill University Students Union nehu su Khasi Students Union nehu unit harangkat baga Northeastern Hill University Teachers Association nehu ta haga no pai singi ka arflai trek rampanga japun reo klailum kroi khamat ka khardap bathamai ka skol ba ban play hi dilade ya ka khardam habawadi ka daw bal pelong ki ban shemi rik sinjam na kalyang sulong me layo ban ekran bo samla melam lanti marthong president ke nehu su ban samla Robin Nongram president ke KSU nehu unit haka bagila pentep bagila le ekne kam namar ka jingbam ai jubab ki bor penya ke skol ba wala gila dab ban pha shiti nadu usnam bladab haka bay dei ba jing play ya ka khardam nolor kata gila ongru bay ka khardam na shu e khongreng mentala laisnam balala ban sakhi jingkala sarang jongka ba kumta ka jing play no e ka khardam kan penggelo e ka lekwan kaya kayeng ban longru kumkala jingeda yak samla puli Lapli ya kena get one haga jing don kat jong ka KSU ni unit ki members jong ka ni huta don kat i members jong ka ni hunsa but jing don kat jong i university engineer te ka jing pli jong i kena get one namar ba nila tho ka memorandum shaga administration nadu mission snam ban pli ya kena get one but kim shamla sngap but kim shamla le no ka ban aga senjam ban pli ya kena get one te na kalyang jong i ki student union ngi shem kena senjam kena singi ban pli kena get one nang ba kan sup ka kano ka jingrung ka jingmi shaga campus ba kanlong ka ba yaj bej ka jingyat jong ki kali ka nang ba kan kelong ka suap kalong ba kelut kumba POE haka get tu hi ka long ka jing khapnya ba te kumbang yo iru mention snam ka ja ka jing sngosi kunto ka jing accident te ngim kwa kum gitu ki jingja kin yai teng mo kin ya ja hakane ka campus ka jongi dena taka daw ngi sim yakane senjam man pli kane get one kanamba ka jingya jongi kali kan ya binti ka university ro kan long kham pelut ka jing wan ka jing jongi kali oj ka kadehi ka we na menta ban wanra ya kata ka safety mo ka jingrung jingmi ka proper checking kan don hakane get one kumba PE QA university QA ki state ki don ka get one ka lani ka get ka main gate ka ba itunar ka ba tengiru ngila don hakane ka get one ka ba lashna ka ba itunar te ban pli ka pat ka bumper ki lashna na du mensualize nem te ka ba ka jing pli ki 4 pli te dena kata ka daw hi ngiru ngiu hakane ka sngi ngi pli kana ka get khnang ba ka kanlong kumju kumba kilong QA university kam ka jing pli jungi kana ka get amdon mono ba khang ngi pli kana get de namar ba na ka liang ka administration kimshim kana ka senjam kumbang ong yafi namar ngi la tho i ka memorandum na do mission snam hakane ka snam ro ngi la tho ka memorandum biang de na ka liang ka jongki kimshim response e de na ta ka daw hi ngi pli kana ka get na kaliang jungi ka kisuni unit angkat kinung ni husu ini la yo ban pli no ini ka kitwan ka ba la sateng na du license nam chwa gila de ban snai ni kitwan te jingsha ngi la pha ki dorkas na por sha ki bor bri pej bakin pli no kitwan re ka jing bom pli ka jing ai daw ka jong ki ha ka ba har kom te ngi pelong ngi ba ngi banse ban hab ban sim da ka wi pat senjam ngin hab ban pli hino mar ba i baka gitwan kani gitwan la dam nadu license menchwa ko mala ong ni presiden ni husu ban ni iru ba ka sedang bam sarang namar bala su khangsa kum tu te abang ye keren bagi bor badi pej ki ong ba in sapli ngi la pha si pha ki dorkas na por re ki penslam bat ki aidaw ngi de kum ni mtai ka poi ru put ba mencham snam kum ba baro ngi saki ngi i ke bala ja po kampus ni hu ling ba git tu ka jingsha tanra jong gitu ki samla puli ki ba pulih apa skul ba ni hu arngut te kala pen long ngi bangin le keren bang diang sa sien bat ki bor badai pej nrei kim simla sngap bat kim simla pen sngo ye ke bang ngi keren ye ke bang ngi le pen sngo ki sim ki le menti tengiru da goi ka sur ngiyeng harangkat ka ni husu rangkat ka jing kersan jung ki para samla pulih ka skul ba ni hu
bat ka jing don mentalang ki nongilam ka nihuta nihunsa bat mene ngilayo ban play no sindan ni gate 1 hoi kat kum ka jing pet ka jongi hi kumbang ili ka jing khamnya ka gate tu ka di gawai ni ki benta ka bala penlong tharai ka jing ja ka jing ka tu ka jing tungkhu ka ling tha gate tu te menta ru ngasngo banong ba kan ka jing player gate 1 let's say ka di gawai ni ki lat ka bala ban penkelut ya ka ti ya japo ni hu bat kala ban ailat ya ki samla puli ki ba wan ling ba ki kali ba pher kan thup na du ki kali arsaka du ki kali sausaka ter bat ki nong tre bat ki kumjur ki bawan don kam hapo ni hu kin la ban ya ling ba ka gate ba ki la non kam thup gate 1 ba gate 2 nomor ka jing penon kam ya boro arteli ki gate kan de gawai ni ki benta ka ban penkelut ya ka yang hapo ni hu Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya